long ka basong phala si bune hambang ayo skau ku tu jing kren jong deputy chief minister jong ka Meghalaya ubong ba ki MLA jong ka VPP la le ki nong yalam jong ka VPP ki la le ayu ban pen sisha ya ka jinge jadil riu kawai ka banga kwa balong hangni kalong ba ka VPP kam don kam ban pen sisha ya ka jinge jadil riu jongi ha ka NPP la ne hau Deputy Chief Minister. Ni pensya si kipai ba kile kita ki nong bishar, but kile maki ki ai ka jingkershan ni ka jing bomkershan lagi. Habangi ong bangi ijat benriu. Ni dai men ken ma ba ka jingi jat benriu ka thau ya ka jing le ba ya ka benta ka bangi dai ban le na ka benta ka jing men toy jong ki imlang ka salang kham tam e ka jing men toy na ka benta ki breu ki berit ki baria ki bomdon kata ka power le ka bor ha ka jing im jong ki ladangi la ban wanra ya ka jing ba lingba kata ka commitment ka jongi sya ki imlang ka salang la kalong hakanu kono kaliang la kalong hakanu kono ko benta ladang ibat ya kanu kono ko position lu kata ka de jing ijat benri but ni kum ka kim kinong yalam jong ka voice of the people party kai ka bangila le kalong habang yu i ka jing ot jing nam jong ki pai ba habang yu i ya ka jing sin shar don bor but ka jing sin shar ba bam sap jong kani ka sarkar ha kitu kisnem nadu ha arjar khat phra ba terter ka sin jam bangla shim kolong bangi dei man le ai nang ba ki pai ba kenom ngat ha ka saja ile shim ye garai ban seng ya ka voice of the people party da ka jingkit khle ban ya dai ki pai ba na ka sin shar thambor naga senshar donbor naga jing senshar ba bamsap naga jing senshar ka bomdon ka jingit khle naga bantau pai ba kata ka dei ka contribution jong ka voice of the people party ni ai ka jingkermen ha ka imlang asalang ha ba kamdon shu ka jingkermen kala do ka jingkermen ha ki pai ba jong ka jilla ba ka politics ka dei ka kam ka ba barok khoi ki breu I kumba ki la do ka jingkermen baka politics kadai ka politics ka ba ka politics kadai na ka benta ke jimin to ilang jong upai ba ubabun balang hoi kadai si shahi by Deputy Chief Minister unom sung thu ya kata ka minsim idri ya ta ka minsim ijat bin riu namar ba ulakren padia kat sabalap kat sabasem kaba om ikop shu bakan mi naga sentur jong uri orang ba banong baka politics kadai kakam ban pinbi yaki pai ba man ka sansnem bot udak kemen baki pai ba ki ngop man ka sansnem but ubanong ba ni ai ga jingmen toy tangi gi babu tingi but ka jingkren ka ba bun ki ba ni i ba keno i ki pai ba dei ma ki ba pha bam sap ya ki nong yalam ba ki nong yalam ki bam sap nak bentau pai ba kene ka jingkren ka pin i shisha ba kum urang ba don kata ka jingit khle nak benta ka ba ka miat jong ki mlang kasarang kito ki kintin kam dei ba ki shumi ki mi na ka donut kami na ka jingbut ka jing perkhat ka jong ubreu ubale yaka kata kada nga kerpan ya Deputy Chief Minister ban kala ka bamut ban ino ya kam tu ka kom perkhat tang bangan ong ye phi ka voice of the people party kan nom priang ye phi da pi kwa ban wan
syaka parti jung iu ngadap da jing lingok krau ban yu i ba u deputy chief minister ukli ya ki MLA jong ka VPP philashna kanu teli ki surok kanu kilometer ki surok kanu teli ki hospital ni la tei kani ke jingkli kapan pau ya kata ka bor perkhat jong u deputy chief minister ka ba penishai ba pat sngu thu ya ka rukom senchar ka khara manu bade penshna surok hatu de ki MLA hatu de ki liang persya ngan penyarap lem ya deputy chief minister lada umpat sengtho minister ubadai pet ubahapan pentikana bangi kumkinong sengsinong bakan thup lang yang ki leader jong ka BPP bakan thup lang ya MLA ya ki MLA jong ka BPP ni don ka hok banyo ya surok naphi ubadai UPWD minister Fikadai ka kamram ko jong phi banchna ya ki surok ki babha bade da ka daw jong ka jing tolot ka jong phi ba phimla banchna ek surok ni hab ban imat ya ki surok ki ba khoro ki ba khoram ki ba penjot ki kali gi jongi ki pai ba ki mat ya ka jing tinja ya karpat ya phi kumu deputy chief minister banom keren yakini ki kintin syaki media banom pulut bor yaki pai ba ban sngap yaki kintin ki ba betador di jongpi khele tresitom kum u PWD minister lada pi e yaki jai pen riu lada pi e yaki jela lada pi e yaki pai ba ke shong to office bet bagi surok bakin long ki babha bagi pai ba kin yo ki surok ki babya hele prepare ki surok ki bajot ki basni ka phla ka long ba bakim don shu ka jingle rai bagi pai ba ki ha ban le shaka yeng ka sheri nakabenta ka jing sni jong surok namalada tho chithi shakiri mat like ud inam shakiri mat kamdon shu kata kaching som senai ki pai ba hakini ki snem nagaru hills na chante hills ki brave ki happen let file the public interest litigation sha ka Meghalaya high court nakabenta kisurok but ngakwaru ban yathu ya deputy chief minister maka kam manisna yaki hospital yaki dispensary kade ka kam jong ka health minister menta ya kane ka health department labat da ke kong ampri ka ba phiong ba kan let mi kmat yang isadali a ka medical college ka bangela yasngau natu menshwa hatu menta Henry kine ki medical college kimpat urlong hadu mentaru yang karpat ipi deputy chief minister shwa penkli jingkli ya ka BPP perkhat arsin laisin kuma PP sai ongi hiwai perkhat arsin laisin shwa ban keren khilai perkhat shwa pen keren yakini hikente but ya kwa banong ba ka voice of the people party ka penrem juri phi namar ba fidei ubri ubaladon ha sarkar natu kisnam arajar shaneng arajar la arajar sa shaneng piladon benta ba sarkar pilalong nong bikmat ubadon benta ba sarkar pilalong ubentri la bun snem pilabat yasi bun ki department hindai ngasusi kalong ba day halor ka jingalam ga jong phi kum umentri ubala slem tam hakan ga jela ga jongi baga jela ga jongi ka hap haki kerdan haki babun kiliang
Pims ngule ran ba ke jala ke jongi. Hapo ke jing yalam jo ke sarkar ke jong phi na ka we ka por sha ka we ka por. Ka hap nagi kerdan kiba kham shajrong shaki kerdan kiba kham shapo haka jingduk menaki niki snem kami galia kadang doa bat ita kerdan kebasan lagi baduk tam bat mentau snem kelabat ya kerdan kebalai bat lanu pin kentiu pat ya kejala ke jungi nabaro khoi ki minister nabaro khoi ki politician ki badon na kejala ke jungi ubri ubadai ban shim ke jingit kli ke bakrau tam ya ke jinglong ke jingman jong ke jala ke jungi an ong ye phi ba phi dei ma phi om don u weiru u minister u bai layo batslam ya ke jinglong minister like na phi but ke ni ke jing hap jong ke jala ki ba pon kiliang langi khen ke jing pak puli ke dang le ngi khen ya ka kot ke khia ngi khen ya ka yo ka kot ngi khen ki we kiliang ru dei ma phi ban ha ban shim ke jing ke khle ka ba krau but ga nong ye phi man la dei ma ada kejela kehaban mat yagi jing sadin ya kehaban mat yagi jing kumba kamat minta but bangamla man lei kum minister ban kentiu ya kejela ke jungi nga dang la ban li sim ke kam risniang ban ya balong minister nada kata ngakerpat ipi kum deputy chief minister ba wat committee bangi kum ka VPP ngin priang ye pi haba pi klis phang ka blueprint jong ka VPP na ka benta ka roi ka par jong ka jala enoi pi tangan ni ka we ka blueprint jong ka VPP ka long pasai pat kata ka long ba ngin pindon kam hop ya ka pisa jong upai ba we will accountably responsibly and efficiently make use of the public money for public good. Kata ka dekat hong jong ka BPP. Barganong ni phi la da phidang kwa ke bantip ke ge jing thu jong ka BPP. Khelet puli ya ke manifesto jong ka BPP ka bangila shi ki pai ba house nam hajar pula ha ka por bangile ya ka MLA election. Barganong ni phi ka we ba lada pikwa bagi jela ka jongi kan kiu 3 tom 3 minut ai bagi department ai bagi kini sarkar jong phi kan penulong ya ke jing terang jong pai ba henry ngan tip ya ta ka we ka long ba kan than ya phi kum ba phi long ba politics ke dia kam ban pen bi breu ka politics ban bam sap na baro phi ong phi kan noi pai ba udeu pai ba ubah hikai ben bamsap habengi bamsap na kam tau pai ba nom la ban nong kita ki breu ki bas ai ke jing tin shar ka balai na ke jing bamsap ka we ka ba nyak kwa ba nong hi la da phim pat tip bakani ka sarkar ka jong phi ka long ba bamsap khelet puli yakitu ki court proceedings kibadon ha kami kaya high court ngana tangga weishwa kata kalong hape dai bakai illegal mining and illegal transportation of coal. That is the biggest scam. But what ka high court ka hab ban pass yaki order naga way ka por shaka way ka por. But nganong ipi kelet puli yaki tu ki newspaper reports kaba latho yaki tu ki court proceedings kibadon ha kami kaya high court ngana tangga weishwa kata kalong hape dai bakai illegal mining and illegal transportation of coal. That is the biggest scam. But what ka high court ka hab ban pass yaki order naga way ka por shaka way ka por. But ganong ipi kelet puli yaki tu ki newspaper reports kaba latho sepang ki kambam sap kiba ka sarkar ka jophi kala
le bat kala tap miao ban nom kan pau syaki pai ba ling ba kata kajing form ko jong phi ya kita ki committee la nai ki commission of inquiry kumbala kan don ki ba kan no ka kot khobor ba la thung ni ki commission of inquiry tang ban dep om chi sha ban ti ya ki kam bam sap ha ke jala ka jong